Kumba la ju ïatip ïa ka jingjia ba sngewsynei ïa u Raja Raghuvanshi ba nang shu dep ïathoh bad ka Sonam Raghuvanshi, kaba la jia ha u bnai ba la dep, kata ha u bnai May 2025. Ka jingjia ïa utei u shynrang ba nang shu dep ïathoh ka long ka jingjia kaba sngewsangsuid namar u la aiti bad shaniah lut ïalade ha la ka kurim. U Raja Raghuvanshi bad ka Sonam Raghuvanshi ki la ïathoh shongkurim ka 11 tarik bnai May 2025. Hadien shi taïew, kata ka 20 tarik bnai May 2025, ki la leit kai sngewbha honeymoon sha Meghalaya ha Sohra. Kumta ka tnga kaba khlem don jingïeit ïa la u jong u tnga, katkum ka jingïathuh ki heh pulit. Ha ka 23 tarik bnai May 2025, ka Sonam Raghuvanshi ka la shet kylla bad ka la phah pynïap noh syndon ïa la u jong u tnga khlem don jingisynei, kata ïa u Raja Raghuvanshi. Hynrei kum shi bynta ka long kum ka video ba khatduh ba ki shi kurim ïa ïaid ryngkat bad lehse kan sa long ka video ba sah jingkynmaw ha ka jingim ka Sonam lada ka ïoh ban peit. Ta uwei u tourist, u M Dev Singh, u dang ring video ha ka por ba u ïaid lynti ban leit hiar ha Nongriat. U la ïoh ring ïa u Raja Raghuvanshi bad ka Sonam Raghuvanshi katba ki dang wan kiew na Nongriat ha ka step 23 tarik bnai May 2025, shuwa ba u Raja Raghuvanshi un shah pynïap. Ha ka shiteng sngi jong katei ka sngi, ha jingshisha ki la mut ban pynïap ha katei ka thaiñ Nongriat, tangba ym don jaka ban bret ïa ka met, kumta ki hap ban leit noh shawei sawdong katkum ka jingïathuh ki pulit. Bad kane ka video ka la phriang kylleng ki social media. Te mynta to ngin ïa peit. Ïa katei ka jingjia baroh ba ka Sonam ka la leh, kam pat lah pynshisha balei ka shim kat katei ka lynti, lehse dang don shibun bah sha lyndet, ym pat lah ban tip tad haduh ba kan da ïathuh ïa ka jingshisha baroh ha ki bor jong ka aiñ.